Tukar jinggit bershisha Kababang kum chocolate Usla pro hukmen you happy Namar pidon haka jingim jonga Filong ka jing you ba jonga Kumba ka chocolate Papendak men sien haba pidon Naskul dak jing men Halaka jinggit Manang kan mau jing dunong Kis ngiki badong kikilaso Habang adon haka jing ganjong ki Fide ka jing shy yung ka donut Bapin long jing pos niyo haka jing gim jonga Kuno man pen pao ya kane ka jing git Kane ka man siem ka krenda ka jing shisha Ha chocolate day ngan aida chocolate yapi Ka jing git ka bane aduda ko jing gim Filong ka jing kermen haka jing gim jonga Kung ka chocolate kabat yang tam tongin adon ringkat Mentabat hadu dakut Ka jing git ka ba shisha bat ka ba kui